Paralog bi je bat para bangit. Tak stop ka sinakong jong katayo. Kamnalong ka ba saat kriat dan slap air kendiat. Nela kataru kajeng saat mesin jongi kajeng kloy jongi paniyo bantah kane kaji kai niam ka ba sis tayo kalong kajeng saat yangi dan maka tanggap deng buram pi tak kajeng saat hakan ka stop ba piniyo bantah kane jikai niam kabangan ai. Tato nama katangan pediang boram yo belai de kejedua jongi pun saat yangi bad unyarap yangi pansim mengerji kain yam da kata kamsim cingkwa ju bangilong kebajanai da kawe kapor cingkwa kapor ha kerteng pa baru kon pa mensim bekoi amen ko belai try kan ra me balong berbok ke cimento yangi ha ka jing emal la kasih ke jongi kejeng tau jome yangi cikan pertai jing ayam jome yangi ki baro ki long berbok ke cimento yangi Wal muslap pada saudang jangi, kamat jangi, ulong kecimatoy. Yarap yang ibu pediang, iki barok mame ai, kilong berbawa kecimatoy yangi, bat ngin ai kecimatoy kiwe. Ngi pan kini da ukris utrai jangi, amen. Tengah pembuat akian jong beli, nak gospel jong umat Yohanes nanong ba pra khat ar. Jesu lakran biang haki, ngalong kajing syai jong kepertai. Jar babut yang unum ya dum unyo ya kajeng syai jong kajeng im ka gospel jong try kajeng ro ya me ko kris para bangit bije bat prolog aku aban aji ka kan ke step nak tu ka pula balangkot na gospel jong Yohanes anong ka pra khat ar Jesu ong along kajing syai jang kepertai. Ulawan jang kepertai kum kajing syai. Keemo kali kajing syai kamot ublehi. Kamot Jesu along kajing syai. Ubleh kajing syai. Ubleh ulang kajing syai. Tangi pule ha ka kitab Genesis kelanong banang kong lai. Hachwa ba kajing syai kanwan kadon tang kajing dom. Ubleh ulah tau kajing syai. Tolong kajing syai. Ba kajing syai kalanong. Sisa kajing syai ka deu blai. Tkai kane kajing syai. Pitip kajing syai ka bangidon, kajing syai ka sungi, kajing syai ka ne ka electricity bangidon, kajing syai bangithang de ki mombati de ki tai. Ki ai chi mentoy yangi. Ki ai chi im yangi. Kajing syai ka ai chi im. Ngem la ban im klam jing syai. Ladangi im sa kajing dom ngiap. Pet abangi bo yusun tiu, tung yusun tiu. Ni tabi u dekat kok, ni tabi u dekat jai ni kena tai. Ni unum im, unum pelung, unum he. Usa stem blar, suki, sayam no. Pandala iPad, penmi u cabar, hakabagadon kajin syai, ustang ban im, Sorry. Tenama kata, kan kajin syai kabang ong mentan, kan kajin syai kabat tel yo boleh, kabat ai cuman toy ya kajin im jengiu. Jengi. Ubleh ulong kecimentoy yangi. Tapi kan kata kerukom. Wan haka dur jok jeng syai. Ai jementoy yangi. Haka gospel jong Yohanes kelanong penengkong san. Ong ngalong kejeng syai. Ngawan kong kejeng syai Jesu ong. Pakai jeng duom kamla ban tap yaka. Kamla ban penduk yaka. Kejeng syai ka don berbang to. Pat katu kejeng syai ka bau Jesu. Kan sepayal te. Ai jementoy yangi kibriu padon saudong ha kane kepertai. Ni pule ha kitab Isaya lanong bakandai ar. Kibriu paya ya kajeng dum, tuli iya kajeng syai. Kapamot kajeng wan Jesu kane kepertai, kajeng don ubleh kane kepertai, ulang kajeng syai kepertai. Wat ada ki don ha kajeng dum, dau bleh don batki, ki don ha kajeng syai, kapamot ki yo jementoy. Takatu ngapata ka kajeng syai, ka teu yo bleh bola boy ka, deu bleh. Kabar kane kajing syai kane kajing kerku kane kajing ai bau belai kaban long kajing mentoy kajing syai kane kajing mentoy bau belai ai hangi ko bang alabata mentan langit imsa kajing dom yap im kajing syai yo jing mentoy yangi ni snat ni pelung ni kamet ni san bat komputer yo jing mentoy telama kata Jesu bawan hak kadur jong kajing syai wong
ulang ka jiman toy yang ni ke ki jiman toy ko Yesu ai ulang ka jing sai ai yang ni ka jing im ni kos ni pule gospel jong Yohanes lan nong khat sao liu ong along ka jing im along kelanti along ka jing sisaแต่ก็จึงมันยิสูชนในประเทศมันอายจะมันตัวนี้มันอายจึงอิ่มหากนี่ก็สิ่งอะไรกันจะพังยิสูปูก็จึงอิ่มบอลลองก็จึงใช้อายจึงอิ่มอย่างนี้อายจึงอิ่มอย่างนี้ดากิกามก็บ่เละกิกายเนียมก็บ่หิกายอย่างนี้อายดาก็จึงอิ่มอย่างเดียวอายอย่างนี้นาตาอายกิลาดจึงเป็นอิ่มอย่างนี้กิสักรเมนกิบ่อายเนียวตุลิกิสักรเมนกิเดกิสักรเมนมันอายจึงมันตัวอย่างนี้แล้วนี่องค์ตะคุมเมฆมันอายจึงอิ่มอย่างนี้แต่nama kata boleh nakong nang syam udah balong balang kong pan ai jiman toy ya ka jing im jongiแต่nama kata hakane ka step kwa ban person bat phi chapang kan ka jing yo jing man toy now boleh bat na ki para brio Yesu hadin balong ka jing sai ka pateu ong kampiang ta bangal long ka jing saiพี่ฮับลองka jing sai ya ki wei pat Dahil nakatagadaw, ipulea gospel jong Matius na basan katsaw. Pilong kajinsay jong kapatay. Pagkadinsay jong pi kadiban pao. Kapamot pidiban long kajimantoy kiway pat. Kapamot pidiban le ka air ka iba ay jimantoy kiway. Dangat hali kasarak, ang Yesu, buya ka sa po krum jing tiya, sa po perda, kam ay jimantoy. Tangi kasarak, ibu ya ka pag-aja ka penyeng, kenapa kan ay jimantoy, ya gitu kebetulan ya ka. Ngidan kami kajian syai, pakan ay jimantoy. Tidak maka tangi ru, ngaplong ka jimantoy, ya ki weipat, haka jing iman ta kasi jongi. Kan mau, pataw ingi balong ka jimantoy ki wei. Lakot ingi ban imma kano hun, balong ka jimantoy ki wei. Lamang ingi, haka no ka banta jing im, balong ka jimantoy ki wei, tang yala de. Oh, gila ni im bat bantoy kasi im jeng kada ban aj bantoy yang ni re hak kamadu namang im bat ki we kum ka im lang salang de ban long ka bantoy ki we pat de ban im ban aj bantoy ki we de ban tre ban aj bantoy ki we de ban nyai ban yang balong ka bantoy ki we ki kam ki jam ka bangi le ki de ban long ka bantoy ki we tanama kata dan perkat ba ha kan ko por ya ni person sepang ka jing bantoy pangidan na kan pertei nang kong ngan aj matoy ki we kabar kejinton cenga ka pertei kan aj matoy ya ka yin ka sem ka bangadon ngadan ha yin ka sem bat ime bat pa la ne ngalong pa la ngalong ka kemi ne ngalong ki khun gidi balong ka matoy ya ka yin ka sem jongi tai noi jing le i bangi le ta ka jing im ka bangi im ki tien ka bangi kran ka jing mut perkat ka bangi mut jadi balong ka matoy ya ki to kre dokot Hadirin pengelong jimantoy kira dekat. Ya no, hablong ka jimantoy ya ka kanhon ka bangidon. Paro idan laki jong ka kanhon jing im. Ya ka bagi khot ka balang la se. Idan laki jong ka balang. Ka jing long riu dekat cenga ka to ka balang. Ka le balong ka jing long riu dekat ba ai jimantoy ya ka kanhon ka balang. Ka balang ka le ban yo jimantoy na nga. Laki long ki barit, laki long ki kam ki bahe. Laki long kap bagi long, kita balong ke jimantoy. Kenapa kata ni dia ban buat tu, dia ban sautu. Peleng, atal ngah ke pertei, balong ke jimantoy ya kiwe, nalor ke jimantoy bang ai ya kiwe pat. Bantu biar jimantoy, kaya yang kasar mereka melang salang, atal se, wadah ke state ru. Parong ngap long, balong ke jimantoy ke state, kajing le ki kam barit barian ki kam bakra be le haka state le ke jing kong uji ong ka state ji le ba be alam ka state yang ni le ke district ki long ke jiman toy yang ni aji jiman toy ka state ba bang le ba ka state ban im ki brio ki ba ban kong uji ong ka state le ke district le ka ri ya alam ka long ke jiman toy ka state ka ri tanama kata akot ini ban ka jiman toy ki pat om ban nam long manam man toy kata ta ka bam la long ka long jiman toy Kipulip, haka gospel jong Matius, lanong ka basi peu pra, habab Yesu la pa ikapostol balayalap, lapta ikibut tali kising pa. Hating kata pokod ong fake, pilayo piap ay kaya ka iba pilayo. Kata ka jing ay ba pilayo, na ngaw balay pilayo kaya, kaliban lang ka jimantoy kiway pat. Kisan ran ka apostol, let banyalap,
kalau aja mentoi kibriu pun ba kibriu kitip sepang Yesus pun ba kibriu kitip sepang ke imam ha ba kalau yo aja mentoi tena maka kata para banging ibu pun ki balong yo kalau ngi yo kajik im ke ba ai blai yang ni kam dei bangi tres tom man yo ka ho dang long briu man briu kita stom ai bam kan ne long ai penang kong belum ai kajik im ban long ban ai jing im ban ai je mentoi ki wei pat tinggal yo pun ki kajeng start ke Bangadon. Kami ni sakut kan yap tengah kajeng start ke Bangadon. Kadai balong kajeng mentoi yaki weipat. Kilat jing pen kilat jing ke bangai yo kadai balong kilat jing jing mentoi yaki weipat. Padai halo kadai kena rim. Paulus berkau dan atrik siti pasal ternat bah ya tu yang Jepang kajeng long jing mentoi jing yaki weipat. Kaciti benar citi ujus kinong Roman Benong bakat saw ter. Bukan sepang kita khot nak prepare jangi. Ata kisap ki pong bangidan. Susu hak citi benang kong jong Paulus kinong Korin benong bakat san ter. Kisap ki pong ki beliau ngi ngadon kasap keren kan jikan jangan kedai belong kasap pan aji mentoi ki wepat. Beliau kasap pan sekri jadi sekri jangai ki we kedai belong kajing sekri aji mentoi ki wepat. Kajing imba baha ke bau beliau ayah nga kadai balong ka kajing imba aja mentoi yaki weipat ki brio pi ya kan ne kajing im jonga kin ong odo brio long kajing mentoi yang Paulus susneng telema kata kisap ki pong bangiyo ki bangiyo no ble ki bangiyo ni prabrio kadai balong ki jing yo ban aja mentoi la de klempet bat kam taban aja mentoi ki we la khot nama kata yang ni i we pai we na du ki barit na du ki bakam he samla ki temen ki kro kerang ba kan te rang ban so tho e kanen ban bu akhmat joni bleng na do na kan perthei ban long ka ji mentoi ki we pat kata kadai kenong rim ka ba kwa ban bu hang ne kadai ladang so tho ya kane bangi de ban long ka ji mentoi ki we pat sale bha ka jing im kajing im jeng kanam long im bamlar kam kajing im jai pede kajing im jai tu ya kajing im ban treasure ban ai jeng mentoi ya ki weipat ha kajing im baman la ka se jongi ban ai jeng mentoi ki weipat kajing im jeng di kajing ai bleu la thao yang ni ban long kinong ai ngai ka ngai bun ki ki brio ai ki mut perkat jeng ki brio ngai keting terlej bakal ni kibriu ngai kiti jangan bayar ki prabriu ngai ka do no jangan ki prabriu ngai ya cekloi banyak pan le ta ki prabriu kita baro ki de ki jing ai pat jing ai bakrau tam su ada ki wan dala de nanala de ta ka do no ta mesim jing ai bakrau tam jingi ka de ki jing ai ya ki prabriu ki jing im jing ni ma kata ka de sau thu ta ka long ka ba phu ka ba phieng ha ba ni ai abangi perkat, abangi mudut, pakai jing aja ngai ki prabriu, kadai balong ka jementoi, yakiwe. Kalau dah ayat, hak kata kerukom, nganam ayat tang dep, nganam ayat ki betang, kajing ayat ka ba kentam kentai, ngan ayat ba ong kan ni kajing ayat ngai prabriu, kadai balong kajing ayat ba ayat jementoi u. Waktu briu dia pensel men, ni ketu ka briu ba yo kajing ayat kino, teh kalau yo jementoi kajing ayat tu briu, kajing lek tu briu na. Ni pule hak kam ki apostol lanong arpeu lai pusan Lukas patho kam ki apostol ong kale kamla ka ba ai banya ka ba am kadang ka jipen soy ba khatam bangi kam kwa ban klon ni ki chalade kwa ban yo ji bon ki chalade ban ai pat ni sem jar ban ai ida ken tiak patiak ban ai reu ka ki briu ki ba sau thu ya ka jing ko dor ka jing ai ban yo ji mentoi ki we ki kam keluar ban ai banyak ka baam ka baki don ki ai lut ki ai ki tu ki brio baki kemen baki ki yo cuman ki we ki yo cuman toy are paralok para bangai ki don hang ne nama ki sing ai jong babun belo ai ngi ki sing im ki me ki pa kal ai ngi ki sing im ki paralok jog ai ngi bun ki long ko bangilong nama ki sing ai Nata kiwe ki long nama kicing ai blay kiwe ki long nama kicing ai jung pi janga kiwe ki long beri nama kicing ai tena ma kata ya happen kan ka sim ai tak kicing mot ba ai kiwe ban yo jum toy ma ki ba ken im par ki de pen ong
ngalong ko bangalong nama badon ba ai sisa pilong ko ba pilong mata nama don bun ba ai pki kijing ai bakan jado kabam kadi jing ai jing nang the start jing ai bakan jaman sim kijing sneng jing crowd briu ba house sneng upin ep Kudau lenti ka elti badai banyai kata dia jing ai ba crowd tam bat ngilong ka patei ka long kom ba ka de ban long ka patei ka ba nama don bun ki badon kata ka man sim ban ai ta ka jing ai ba yo jing to tan ma kata pui kan hak kmat tu ababi ai para briu ai ka jing ai ju pi jo ngai ki briu kan long barbo ka jing man to ya ki wat ai tang dep wat ai de ka ba khnyum wat ai de ka ba ban se ai tadi jing ai jing lai long barit ngadon tangkan dengan ai kita ki briu kan yo par ka ngala yo jing man to kamada teresa ka ba kra ba ka briu ki ro ik jing kra jong ni kalau bu ek tien jong ble hakisan telik sim priak ti jong ni ngala oi ka ni chisen na an ong biar sisen maka ji sa ting hap ong berbo haper kan mau ko pi la le ya na wan ini kti rit jong ai ba khadu jong ai ilong barit idol ka jong ka banta ban ai ka ba ye kata san telik sim priak ti lada kini ktirit ija tang sao kam scam bat sing away scam bet kita nak kajong kebantaban ai ke bahe ke bakrau ke barit perkadan ke bulan kadan baduk basuk beruspa pot bakot bapang dan bet ke jing ai jong ni ke jing ai jong ni laki jong ke jong wat jing pu samar ki jong pi pra breu ke jing ai wa ke jing ai ku blai jong pi pra breu good morning good evening good night good afternoon ke jing ai ke breu sok mente cho mento briu nau tau briu ba kublai nga ngayo je matoy pat ngan hikai pan ai ki wei pat pi pra bang nama kata kalau je krau ka jing ai ka wei ka jing ma ha ka ne ka juk ba manta ni mau gospel jong u Matius nomor san kha lai Yesus kan sepang ka jing kodor ka melu pitip ka melu ngia ba nya ta lem dan melu dan jing bang jing ta jong ni ki betang thank you let nai let jangan balik saya tang ban yo sikilo ko melu ban bam saya ban bam si benai kila yo stom ya dak jan handai thai bam don kalin jangan ke yo sikawe ka yo badon ko melu tep su ong sumat yo pilong ka melu babalat kai ke jing blat jang ni para bangen ka jing blat jang ni kamut ngim long chu ka jing toy ki wei pat Jesu ong ada pilong bablat berarti ka to ka melu kardam ya ka yo ya ka ai ki bru yo dadang nim sumar ba kon mau jing le jing kam jang ni jing tre jing ta jang ni ke jing im jang ni ki ktien ki le bai kran ki jing mo perkap ni don ki long kum ka tu melu bala ki bre kum to ki to bam long bre na ta man kan si tu bre man na ta man mo sni tu bre man na ta perkap sni ki to ki de ki tak ki chin bangi long ki bala blat ka mamot ke bani le kim dei su ki jing le ai ji mentoy ki breu kim yo e ji mentoy ngadana kim lang salang kalau marwei ngam dane ek benta ha ka im lang salang ngadana yang ngasem ngam si mentai we wi kambarin ha ka yang ngasem tulinti main tre tulinti pan tre tulinti ki we ngapa su song su bam ape ka bam tem biang ngak nyum tem yo ngak kren kom ne kom tai pe ki lang kamelu bablat ka bamut ki jing le jing ai jing ki breu kim dei su ba ai ji mentoy partai ka partai pamenta partai wat spa partai wat jing nang je start langim suma salong ki breu bala no kalau kum ka to ba ki breu ki kan tho ki breu kan ben ki breu ki borom su bale sakabe ka jing ma kalong ka ne tani kwan mentoy tang yela de ka cheti Paulus ko cha ki nong Filipiแล้วน้องบ้าอาร์พระวิวองกับมาพาเด็กกันเนี่ยบารอเกี่ยววัดควันมันต่อยจังละเดเป็ดควันมันต่อยกี่กระสปะกระเพลกับบางอายุหอยาสตัดอัตเรชิตมกระจับเบี้ยงกับบะเบี้ยงเลยก็เลยกระชิงอายจงเพลย์ก็เลยกระชิงกระคู่จงเพลย์เบลอายงาบังเงินดุมันต่อยบาบางามันต่อยอุมดเรียงงาแต่กระชิงโยจังไงกระสปะงันอัลเลมิกตุกับบำโยเอเร่เรียกล้นยากาชละเดขันเดียดงิมอายเกี่ยวไว้ปันโอ้ป้าเรียนเดียจริงมาทำกันดิวองกินกันเตียนอุเบลละเท้าอย่างเงี้ยกันประเทศอุเบลละไอกิบเรียวเป็นอิมกับประเทศเป็นอิมกันรีลาเบียงกัดกับกินอิมลาเบียงกิเบียงเงี้ยกันไม่ยับทางบ้านองค์ปากกับประสบสิกิบนางโยนางขีควันเป็นต่อยนางกลุ่นอย่างกันนางบัดเฉลเดกิมไอปัดทางเนี่ยงามหมดเป็นกันเบยโนอินดิวิชวล
Hei kaman banikai. Kaman banikai. Maka kau bawa jeng mak kadai kene bangi kwan mentoi tang la deng ai chu ki we ngapit ngabieng ka ying pakidulan ngadon ki kali ngadon ki ngatai ki we ki briong ngam ai kamau kale kamlong abang ilong kum tuang ilong thik ka melu bala balat pirus pa mana por khat le pi kim yo jman to mal dem sto bat da ngalong pirus pa na ya kan tang chapang ka spa jing don jing em jing la jong ngam ai chu ki we ai tang ki bangi mon selected ones ki bang da jit ka to kamlong kajing yo banga yo bleu klam ong man ai tang ye pi ki ba kwai ba khia man ai tang ye pi ki ba spa man ai pi tang ka ba start banang aya baro kala air ka bang yo aya baro islam aya baro kajing chen kre aya baro ka ba mar kini ke baro kelong ki ma toy ba bleu mut sana chalan det ba kajing yo chungi kum bang la ong man ne iki ka ba bleu ai hangi kada yang bangin ai ki we pat ki de ban yo chuman toy tengah ong man ne paralok bi para bangin boleh lo tahu yang iban imbat kiwe banyak IA kiwe. Boleh lo tahu yang ibat kiwe bangin UAA ni kiwe. Ngamut bangal long jaitu ngasuk pemit nanti nak. Ngap tu sitom. Mana dah tu sitom. Tang bun ki ke bangam la ban yo. Lai pan ngan yo eka na ki para marjan. Be imban ngahai ngasem. Be imban ngak imlang salang. Be imban ngak kan hun haki balang. Haki balang. Pule lagi kam ke apostol kum negeri Kristan Banangkong. Kia sau tu jumut kia don kat baki don kia ai kita bom don we bo ngau beruspa ngau beduk ngau kia long kaju kato kade kata kasen pano kata kasen ki kon jong ble bayo jeng hikai pro tu ya kajing ko dor kajing im bahkan kajing im kade kajing im mentoy jing im ba ai mentoy ki we pat tena kata coba ngapekut akan ni kapor takwa ban ong nama kata hak siti Paulus kod Cakinong Ephesus anong basaw kat at ong wat ka kanhun alin jing ai jung pi jing ai balong mentoy ka kanhun jing ai jung ai ka kanhun we barit kala jung mentoy jung ta jing ai jung ai ka kham tam ong pante ka met bamayan jung Kris gilong baro kinong buat Kris gilong ka met bamayan Kris pe ai ka kanhun ai we kalong jete ya ka met bamayan jung Kris tena makata para bagi ngamu benong apa ngaku apa pekut kijing hikai niam jangan ke step ni do nak ada pertai ban ai je metoy ki bepan ka jing im ki kam ki jam ka yat ka yen ka troy ka ta ban long ka je metoy ki bepan ni song yo ble ki me ki pa jing le ka ta ki ai ngi han re kampat biang sedang kidang nak man le susu ya ki me bom dei kon ki jo ki ya baro ki breu bodan ki kon jong ble de ban ai ni long ba krao ni long ba krao hai kisah kram jangi abang ilong kaji matoy ki we idan bakton jibon ki briu hakan ek partai ki long bakrao bale ki krao namar ki ai ki le ki kren ki mod ki ek balong jimatoy ki we pat kisah krao jo pi jonga kade halo kaji ai jimatoy jangi ya ki we pat emang kata kaji im jong pi bi ya pi bi nga kade batong nu briu la ai jimatoy yangi kajing ton jeng ada kono kon hon kare panong kajing aman toy ki beriu ki depan sa anu aden are hakasing bitep ki beriu anu ngur ki beriu ban te tu beriu la ba te ngila du tu beriu la le no la yam anu la pet la le chong chawai pak jaka ni kajing du akum gitu kitan kam kum kita ki beriu perkat bakajing im kadai nak bata ki we ki dai nam ta ki we ni pule hak ti panang kong jong u Paulus sekinong Korin si benang kong lenye benang benyau sawo kau kalapet ukan Jepang jing long cikurim kakurim kam detang ilade kadem taulok ukurim dem long tam ta ilade dem taulok kamu nga tanang ni ngam detang ilade kadem ta ki pa kadem ta ki perlok kadem ta ki ro khot ka yeng kasam kadem ta ki ro khot ka balang kadem long nom ta ka state junga kadem long nom ta district kat bakabor ka bangala tena makata kaja kraw jangi kada balong hak kata kurkom de ban de hak kata kurkom pandu yo cementoy ki beliau wala ka sim bicara belayangi pikan ma ko to gospel jong Matius ala ong sin ka ngap ngomban ong ne gospel jong Matius no aposan lai pwe ter kaja bicara belayangi hakai halo kajing ai jing le ba jong ki we bagi yo cementoy pomba ong mane tang la kam la ka ba ai ban ka ba am bani ka ba ong ai changa
Kasi bicara boleh yang ni, hana kan ni kadang rim, ba berbicara kasihan berpilih, baik Praberia, ai cuma tuai Praberia, ai percaya boleh, amado boleh berapa yang ni, saya kan yang percaya. Ngau kan yang juk dengan somal bah, kan yang mesin ai, mesin le kibria, panliok cuma tuai, kalau stang ban kuan mentuai, stang kiano, nak kan yang juk. Jadi mak kata, ada ban ong ngap kian, nak jadi yang le bamlong, ban dong berbawa ke cuma tuai, ya kiwei pan, hak juk imal lagi sejami. Kapuk kaping, kiau ke kiau ke yin ke sam, yin long sam, ama babarok kilo dekat ke ai. Ke so try, yala ke jong ke yin, so try la ke jong ke kanhun, so try la ke jong ke district, so try la ke jong ke state, so try la ke jong ke ri. Kenapa kata ngapakut? Pan ai, pan le, ya kini, ki kamba bahai, ki Praberia pekan yo jematoy, hap so try ki. Kini di Praberia ku mangahi. Kini dok ke senam ke jengah, kitu dekat dar jong blay, kadur kat dapat tahu blay ku mangi. Te kumbaki dan kam ngadon dan kam ngadon kam ki jarap coki ki dan kam jarap jengi jadi mak kata ni hap so try ya kan ya kam ya ki Praberia ke jengi be imlang salam ban ni ki ni per so try ni de pen se nong way ki pulek si tiu Paulus ko chi ki nong Ephesus aka kan dai wong tem de pen se be pi nong nong way kan per thei de ben nong chi ying chi sem chi kuor chi jai chi lok chi jor chi para nong chong snong hakas te dagari lagi dan kum kene kemen sem ngoi pikari jongi kan sakiu ka state jongi kan sakiu ka district jongi kan sakiu ka kanhun ke bangidon kan sakiu ki yang ke sem jongi ki ia pun ki yang ke sem ke lahir ki yang ke sem ke beduk nama malai kam dan kene kemen sem ai cuma toy kene mak kata kade kam ram jongi banyak ai ke banyak ai bale ke banyak lai ki we pakai dubyo cuma toy ai bai ne jeng kren balan pot jonga long asal ila de kan peloh yang ngaban le ban ye ban dong ban yai ban yang ban im ga jing im ba ai cuma toy ki we ngide ne pata ki we ne mta jongi to ngin yarap hak ta kom boleh ukur ku yang ni ki ba ai boleh ukur ku ya ki to ki ba priang ki ba yo nak jing ai bangi ai ka yo cuma toy te ke ngi kan sepang ka beneng bat ka partai ka beneng ka hang ne partai hi te la dang ye le ba apa ki beri ki hun, apa ki beri ki sok, ki beri ki yo ke bayu, kali ka peleng. Kapang ile chop le ka peleng, le ka jakap la don puran don lut, ko ble don yo lut, ama ngila le ba ne perthai in yo lut. Tau tu ni pelong ka di perthai je, perthai ai je mentoi ki we, om ka mentai, om ka perthai kwan mentoi, om ka perthai kwan apa kata ngila de, tang bang abiang la dat ki me ki man yap kam no, ko ba ong ukanyu abel. Hato ngade mo nong pe yo para jenga abau le penyap yo ya u abel pikan mau kitab Genesis nong pasal plei be tata bal penyap u ble ong chano para jengme atau ngadu nong up em ngam ni men nong kumta atau ngadu nong up chu ong yo ble ngam de nong pe jenga u abel ide nong pe nong community ya baro iba kiduk long bakla bayarap iba keruspa napat sel keruspa kenapa kena ai iba kipa napat sel bikin pa kenapa nak lek juga kata ada kat tong jengi inde belong kum tau kan mo ngam de long pe long kmi ya upara jenga ngide cipara ngide ciemen hoble nama kata kade kamram jengi wei pai wei banyak ai banyak lek kanu kanu jengi lek jengi pan ai cementoy yaki pan ai kiru ket ai cementoy ini kan dia kata ke pakai kan dia kata ke beneng ke bangi im ke pakai ngin pelong ya ka ada wakit bok terbiang ya pi para bagai sangu ya pi sangu ya bon ba ki breu ilong breu mata ko banga omen ne kade nama ke jing ai babon ki breu ni ba ai ni ba ngi yo cementoy ba tongin ni kai na kitu ba ai ban yo cementoy ngen ai ki weru ba ki we ken yo cementoy to blei ba ai na ni na dong sadong blei ba ai cementoy ngi rung hangi ni kai ngi balong ba keluar ban ai cementoy ki we kino jing ai kino jing le kino jing mat perkat kino jing arab jing ki we blei ko ko do blei ko ko yepi tena ma kata tungin wai blei try kanat blei sibuan nak banta kan step mai kai ngi sepang ko we kamat ba kong sang tam habang ile habang ai ki Praberia ki ai ka ta ka jing mot ba kin yo jing mentoy pat cha ngin ai ram don jing mentoy ki Breu kim long ba don kam ki bangi ai ki mi yo nong ni jing ai jing ka ta kam long me blei ma ai ngi barboy ki bangin yo jing mentoy ai ngi kai na me habang ile habang ai habang trengi kita habang le kanu no kam ba hai ki we pat kalong barboy jing mentoy ki bar ka jing mentoy yang ngi ba ai blei
ตัวเบลตรายกันรัดกันคุยอย่างนี้กันเอาแหละพาอีกกี่เว้เบลพาอย่างนี้นี่ปาลิกินเนดาอุคริสอุตรายจงนี้อาเมนkaburam hokpa barukun baramassim bukhoy bagala long kabana kong gumjumata barbara bor junam la junam amen prai udon ringkat batbi pagajigar khu jong blai beton bo bar ukpa barukun pamansim bukhoy kan hera lo jong pi blai sibut blai perku kada yapi